Bat kata ka jingwer jong kita ki keseu kalau ka kamram ka jongki. Lene ka jinglong ka jongki. Balai pin chupan lot kai ya ka por jongpi ban yania ban be ya kita ki keseu ki ba wir ya ka jing ka jongpi. Kawai ka jingli ka bangayo kumno nginle ladaki blu kin complaint han ya ka jim jonga. Kapenlong yang abakan do jingkermen haka jim jonga. Bat ngasngau kumba ngamla asyu ban ki. Unsen ladaki blu kran shpang jonga. Haba ngayo asngau ne haba ngam yo asngau ngamla ban yaisha ya kata ka jingong dane ya kata ka jingkran ka jongki. Ka ken ka ba ngadi ban le. Kan mau ngi im ha ga society ka ba ngimla ban control ya ka ba ki we ki perkhat lene ka ba ki we ki kran chphang jongi Henry ka ba ngila ban control kata kalong ka jing im jongi hi kisen don we ukhna uba don ha kata ka final year jong kata ka jing puli ka jong u ha ka jing de bar ka drawing bat ka painting but ulele ya kata ka final practical ka jong ula draw ya ka we ka painting jong u ka ba itnat bha ka scenery but ubu ya kata ka painting habar jong kata ka institution jongki bat harangkat jong kata ula bu bat ka jing tho ka baong kumni ngala persyang ban ban baha ya ka ne ka jing draw ka jonga te lada filap ya ka ka jing bakla lane ka jing duna ha ka ne ka jing draw ka jonga filap ban shim ya uni ulet bat filap ban shukros lane filap ban I da umak cross lane x ha ka ne ka painting ka jonga bat u ya ka ka painting ha ka campus jong kata ka institution ka jongki baro chisngi but haga jamit jong kata kasngi haba wan pai upet kata ka painting jong but ulap badap daki cross semam daki spa atali kita ki cross ki ba ulap hapo jong kata ka painting ka jong kumta uta ukhna ladap daki jing skausi namar jong ni ki ek bala jia pleng kat kitu ki snem ki ba ngala juyo nengkong man lagi kelas ki jonga Henry ki long ki ba le no haba ngakendo ya ka jingisha kumta ulet ha uno hikai jong but ya tho ya utau no hikai ju shapang jong kita ki ek par jia utau no hikai ulatip ya kata situation but ulong ya utau khna ju wanam puslai la shai ka sngi draw biang da kawai ka painting ya but sabu biang ya ka hakata ka jo ka jaka ka ba phila bu menne ya kata ko dur Henry mentapat wanam tho bakin bu da ki max lene bakin kedau ya ka jimbakla Henry tu tho kumne ngala persyang ban pembaha ya kena ka jingdraw ya kena ka painting ka jonga bat ngakwa ba ban yo ya ka jingrai napi bat lada filap ba kena ka painting jonga ka bakla lene ka duna shim ya rubber lene ya kena ki rong fila ban pembah ya kita ka jingduna lene ya kita ka jing bakla ka jonga utau khna la le kumba ong utau noi kai jonga Henry ha kena ka senpat omdon baktakti ya kata ka painting jonga ula ya kata ka painting hado shi banai Henry omdon baktakti ya kata ka painting ya kata ka jingdro jong utau khna school utau no hikai ulong ya utau khna kibriu ki imsngi tang hakaban kedau tang hakaban buat tang hakaban pej lani ban kren ya ki bab hibakla lani ya ki bab hiduna haka jim ke jangpe Henry lada phi pha ya ki bakin penbej ya kata ka jimbakla lani ya kata ka jingduna ke jangpi omdon ki ban le ya kata ka kam omdon ki batre ban pembha lene ban penbej ya ka jing im ke jongpi namar kata wanam khuslai ke ba ki wei ki kran ye phi namar ki biru ki imsngi tang hagaban kran ya ka jing im ke jongi ban penbej ya ka jing im ke jongi ladangi job lene ngile ya ke ba bha ki ibishni yangi Henry lada firem lada file baklapat baro ki ban sakeno ye phi omdon lene lada donro duna ki ban penbej ya ka jing im ke jongpi namar kata to penbej hi yala ka jong ka jing im ka jongpi ngakan mau hisen ha gawe gasi ngalai sha gawe ka fit ngam da julai than sha ki fit Henry ha ta singipat ngashulai lagalai namar ba la khot yanga bangan wan sha kata ka fit Henry ha shwa bangan rung hapo jong kata ka fit nga di sha rangkat bat utau perlo janga shabar jong kata ka fit bat ngibam da away u samusa bangi khot u singara hakador shipotun ka away Henry anda larung sipo jong kata ka fit ngilap yau tau ju usamusa kaju ka jingbang kaju ka jinghe Henry ka dor jung upat kalong khat san tengka uju usamusa shabar usong dor sipo tengka Henry hapo jong kata ka fit usong dor khat san tengka kaju ka dor jong uta usamusa Henry ka shongpat haka jaka hai fin di yau kumta haka jingim ka jongiru ka shong hangi
hai ngin pensyong dor yala ka jong ka jing im ka jongi wei u khana wadang syong ha classics long khana ba start ba henry ulong u khana ba jajai mad u kham le rain ti ha ka wei ka si ha ba one sha school kat ba udang syong ha ka wei ka ben ka jong kita ki perlo jong kita ki classmate jong ki shim da ka wei ka kot ba kilata ha ka met jong tau khana la tho ya ka jing tho I am an idiot nga ngalong babe but kita ya kata kot hakamet jong utau khana klem ga jingtip ka jong but kita ki perlo jong baro chisngi kir khibe yo utau khana namar balat ho hagata ka met jong I am an idiot nga ngalong ubabe they are making fun of him but hagabakut jong ata kasngi unong hikai march ula pha khen ya ka we ka jingkhen ya kata ka kelas ka ba utau khana udan Henry omdon ki banut banwan shakhmat ban khen leni ban tho ya kata ka jingkhen but hakaba khadu utau khana lara ela ka jong khi jong but u yeng ban khin lani ban tho e ka jing khin ka ba utau no hikai ulapha e ki baken khin om tang ba u khin but ula la ru ban ai ya ka correct answer jong ta ka jing khin ka ba la ai da utau no hikai but haba ulik phai chila ka jong ka jaka shong jong u no hikai ru ula yo I ya ka jing tho bala tho hadin lani hakata ka met jong utau khana school kajing thok ba tho I am an idiot nga ngalong babe bar utaw no hikai uloong hato fitip balay uni ukhna ula ban ai ya ka correct answer namar ba umtip ba phi baro fil ai kerteng yu da ubabe he was able to answer to the question perfectly because he was unaware of the fact that you have declared him to be an idiot kumtaro wanam sngap ya ka ba kiwe ki kran ye phi to phai din syakita kiba keren benyi pi syakita kiba persyang man penpo ya ka ji im ka jong pi tu phai na ka din jong pi syakita kiba mut ba pi long ubabi bat nang ban long kiba khmi ya la ka jong ka jing im tu long pi kiba kelut persya ya kita kiba keren benyi pi persya ya kita kiba bishni ya pi Henry ladang ye ngap ya kata ka ek ba kiwe ki keren ya ka ji im ka jong ngim la ban roy ngim la ban san ha ka ji im jong bat ngilong penban kiba sakut haju haga jim ke jonge to tip ya kene bakam ba baga jim kam long ke bajanai lara fi kat no ro film la ban long ki bajanai lara fi biang hawe pensalong ki baduna wat uji suru mla ban long bajanai nakam ta jong baro don ki be iju ba donru ki ba shonio ni pat ilong tang ki biru balekin ni persyang ban long perfect haga jim jonge namar kata wanam khuslai than ban khmi ya ka jingduna jong lade namar kidan kita ki wepat kinong pet lada ngi daladehi ni penlut ika por jongi ban pet ya kata ka jimbakla te kita ki wepat kinle ayupat don ketin ke ongkum ni don't take the croaking of the frogs too seriously waju sangap than ya kata ka sur perta jong kita ki jakoj bat ngan pengkut ya kene ka jingkran jonga da ka we ka jinget hokana ke ongkum ni uwe u hati udah ban sum bat uyat lenti na ka we ka jaka bat hadin ba udah ban sum uyat lenti na ka we ka jaka berkat ba udang yat lenti nang ta udan we usnyang ubam sya ya utau hati ba unyat usnyang uba jabo ba jaing ba te utau hati ula kenria bat ula ailat ya utau usnyang ba unyat utau usnyang daga jing khalo daga jing skau sarong uong ya kita ki perlo jong pet kat u hati uba khrau uba he u hak ban kenria ya lenti yat ke jonga kita ki perlo jong to hati haba ki yo skau ya kene jingkan sarong jong ni usnyang ki ong yo to hati bale mem chi yo to usnyang uba khalo hapo ki kejat ki be he ki jong me Henry ka jingjubab jong utau hati kala penkendit ya kita ki pelok jong uong daga basuk ngalak ban crush ya ki klik jong hapok jong kijat ke jonga daga basuk ngalak ban yu ya ka klik jong utau siang hapok ki kijat ke jonga Henry balengan syupen jabok kai yala ki jong kijat jonga balengan syupen jabok kai yala de daga baya sho bat utu usnyang ngan syupen sniu kai yala ka jong ka jikim jonga bat ki bru king kren chipang jonga bat kumta tau hati beteng ya kata ka jingat lenti jungu bat kat ba urung syapok jong takisnong ki ksau ki wiar ya tau hati Henry tau hati patio usyat klem patio namar utip ba kita ki ksau kim la ban le ro em yu bat kata ka jingwiar jong kita ki ksau kalong ka kamram ka jongki lani ka jinglong ka jongki balai pin chupen lot kai ya ka por jong pi ban yania ban be ya kita ki ksau ki ba wiar ya ka jing ka jong pi im yala ka jong gajing im yaj yala ka jong kalenti yaj ngin second do pia ka wipat ki video that hadu ka por bye bye stay safe are you happy or sad